Hello viewers, yero try mentaka step ngakwa ban kurani fi sepang kumno ba phin job ya ka Jingsheptieng fi haka jingem ga ba kanja man sim ngan ong fi wat ha ba kan haka badai bat ka perthai ru ong fi ka strategi ne ka but tap jong jong nong shun ngan ong fi ban job thma ne ban yele persha ngan nong shun ule kumno usdang shwa ban penting ngan fi pinapet naka jutang ga barem ru naka ba ar chronicle kal no ba live ar ka khat ka ba khat nyo bat khat phra pinapuli ang to pinong ba ni ba uni usim senak herep haba wan ban yele thmai usim hezagaya ule humno u ben shwayo blai nong shwa kuran ni ka jing Jingsheptieng wang ba hatu blai jong me ula ban yarap eme wat gitu ki sim jong ki bai ki pat kiri kim shimla ki blai jong ki kim shimla la ban yarap khat khat ka bakhat thra lai anong fi kila ya thu ong to bola tho daga shiti anong fi ban Jingsheptieng yu sim he ka se ya om ta ta ula wan ra ula kran ban anong fi ki bri jong unani jong sim sina kharep kila kran daga tin hebrew to la tho fin sapuli vina ka ar chronicle kalau nong ba live art khat nyu khat pra kila Quran dah ketin Hebrew mat kila Jingsheptieng nong fi ya kini ki kun Israel ti gumut enemy la ni tau nong shun wan shwaban pen kelumar sai ka jingmut perkhat bat haba ki briu ki dan ka Jingsheptieng nong fi ha jingmut perkhat ka rung ha do nuot nong fi bat dai hang ta isyajab au baman bat dai hang ta bau baman yo ban yo jaka ban pen khalam ya ka jingem jong ki brio ka ju ka jingem jong a jong fi on fi usutan ka strategi jong sutan ka long ban pen Jingsheptieng fi haba Jingsheptieng on fi ka immune system jong fi ka her ni ka bor jong ele jong ka map ka du no fi kan ma ha kitu ki por ba jong ka klam coronavirus ka bala adapt on fi bun ki brio ki Jingsheptieng on fi bun ki bri ki yap na ka Jingsheptieng ka Jingsheptieng ka penhiar ya ka immune system nyo ki idan ki bri ki bampak dai ban let ko ndrai na ka Jingsheptieng ki ang siyo pang tang no na ka Jingsheptieng tapi bun ki bri ki bapat ki ni video nga so thu fi dan bun ngalaju ya kendu bun ki bri ki badan ya ni mensim jong ka Jingsheptieng no fi ba ni khta ya ka jingmut perkhat tang ki du thia du dam no fi dan ki bri no fi ki bas pi nama runi baman utrai ba long fi lembang ni mensim Jingsheptieng lu kapan long ki bandu ka jingsop kapan long ki ban tharai sni long fi uni mensim jong ka Jingsheptieng lu long fi pan wan ra ka jing ka jang long fi mensim Jingsheptieng pan pat ya kali long yang long sam mensim jong ka Jingsheptieng long fi wan ra ka jing ya isi para jat benri long fi namar bagi Jingsheptieng fi sedang ban develop ya ka defense mechanism beri ba Jingsheptieng ngan fi ki sedang ban tharai sniru ki sedang ban perkhat sibun ki tengah kwa ban Quran ni fi ni baka dan ka antidote ani la ban ong de ka antidote ngi la ban dan ka jingkermen bagi num Jingsheptieng kumno ngin benlin ban num Jingsheptieng ngan fi ka sedang do ha ni ka jingmut perkhat kam sedang ha ka jing he aksa ni ka jing he beri hi habo habo David ulit ban yele yo Goliath ngong fi uli brio David ahmat Goliath de brio baret ngong fi habo Goliath la ben yo blay fi ki Israel kile kumno kila Jingsheptieng habo wan Goliath ipet de ni ka jing he ngong fi tanga wat lam pat dan manut im sol la tieng wat ki khun jong Jesse ki tiwi ki ben jong David ngong fi dan manut ngong fi re David ngong fi kumno job yo Goliath David habo Goliath layang manong fi ban Jingsheptieng kun Israel manong ukuran banyu David wang mawan David mawan ha khmat nga ngade we ngade kuso mawan yang atang ding do ngade kuso wang sa David wang ngawan ha ka kerteng jong utrai nganong fi ha ka kerteng jong utrai nganong fi
Fi kadan ka jingslur ha utrai. Fi kumno ba phin job. Ai ka Jingsheptieng ka baning kong do kadei ba phin tip ya utrai ba phi mani. Pila ban let jing seng tang tang nong ni fi kita ngibri bel jing seng bre kita don ka Jingsheptieng. Balai kim pat ya shem ni utrai no David wong lai thu no David la traben let ele ya golat la job saya sing. Ya ka dingim nang fi la tar nang fi. Habo let ban syarai gitu bilang berat. Fi open lane nang fi. Sim David penlin ban pusan ya ketinjong terai. Sim David pindah pulin kisam. Udah berpusan lah ya ketinjong terai. Dia kumjuk ngong fi. Ba fin Jingsheptieng, fin jak yang ni mensim jong Jingsheptieng. Fin job ngong fi. Kadai ba fi meditate ni fi perkat ketinjong terai. Kau nak kita kat ba abang akuak man ai fi. Fi balai kadan kat ba ya ketinjong bai. Kita iba Jingsheptieng sangat bahaya ni. Kau kat ba ka ba ublay usat yarap yang haru habawan ka Jingsheptieng bawan pen kenyu baman nang fi kadai naka kabar ki city ki Timothy kal nang baning kong khat bakhat nyo ka ba ong kumni kong ba ublay shimla ai fi men sim jong ka Jingsheptieng re lo ai men sim jong ka bor jong ka jing i bat ka jong ka jingkhan atkar fi habanga Jingsheptieng ngale kumno Kumno video ban le ngale umno ngapuli kan ketin jong blai ar Timothy kal nong baning kong tkat bakhat nyong akan mau landat kini ngado duai halor kini ong traji sunganget halor kini ketin mamam semla ai ngau men sim jong ka Jingsheptieng rei o jong ka bor jong ka jing bat jong ka jingkhan atkar abang duai kumni ngorong fi ngakren mu sabar sedang ban yang ban pet khayet ngam traji sungam Jingsheptieng gidan ki por men syangan itu fi bang rang sedang ngam ministry sedang ban be men sim baman fi kadan ka ikhtiar habang idan men sim ko ban be men sim baman uni setan lawan ban ile persyak nga namar wi bang be men sim baman wan ban ile persyak nga wan men mit marwai ngam fi ban penhe khli ngam fi abang arung si jingkhang asno phin ta ngam yuan ni men sim baman ngam fi dengan lek kumno asno dam tu mayang persyak ngong kam kraw tau badan hapo jonga bani men sim baman kam kraw ngong wan ngalet syaka kamera ka pelip khanang kalat ngong wan mame na la tau men sim bakhut badan hapo jonga are jar cak ta Jingsheptieng nong kat men sim mentan baman mat mentangan itu ifi ngalet dengan ministry of deliverance babun kibri giwan men sim Jingsheptieng men sim jingpang men sim aurea men sim wa bra men sim dikiat giwan mo kini giwan sia bang penduai fi ngong ayo tiasuk menit kumu kelung fi be kam dan syuk Jingsheptieng fi namarman ka step ngaki man try mam syam ai ngau men sim Jingsheptieng ma ai ngau men sim ka bor ka jing bat ka jingkhan atkar kawai na ke sakawai ka Bible verse man ai fi ne khat ba ba thu ba fin job ya Jingsheptieng kadai na ka city ka baning kong jong Yohanes kal nong ka basaw khat ba khat pra pai pi balai pi hapan penmlien ban puli lendat ya ketin jong blai ban rabam bakanang long do long snam fi bakanang long ka jing jong fi ka ketin jong blai kalong basya sak bangan puli fi ka baning kong jong ka city Yohanes kal nong ka basaw khat ba khat pra ka baka jing ka bajanai ka shop no sabar ya ka Jingsheptieng ka jing bajanai ka shop no sabar ya ka Jingsheptieng ka kata ka jing bajanai ka jing bajanai jong Jesus Christ manong fi pi habang isngau thu ya ka jing ka bajanai jong Jesus Christ habang i plai ki pop habang i snau thu mo bo map i pop jong pi ni pen khut ya ka do no jong ni plan manong fi ngong tak de yang taken bah ni sedang meditate ni sedang menduai ni sedang hang tangi keren sabar ngong fi kawan ka jing slur ka jong blai kabalai ka ka ba fidei ban le ba fi Jingsheptieng fidei ban plan e to pop ki ka Jingsheptieng ka de ka pop pi tip nem ba ka Jingsheptieng kan sara ya fi syaka dujak ding pina puli na ka kitab jing pen pau kal nong ka balai ladang am bakla ka de khat bakhat pra ka ong kumni tambal puli ladang am de khat bakhat pra puli kal nong ka balai ka itu ni ka ong ba kita ki bam nget ki ba Jingsheptieng kin syak berat syak kapung kading fi ka Jingsheptieng ka de ka pop nong fi ada fi dan ni ka ya kan pop jong ka Jingsheptieng nong fi
mình sim baman jong Jingsheptieng lu dan fi te kan ni ka pop jong Jingsheptieng fin le kumno fi ban ong try jisu fi ban ong fi ban ong try jisu penbut yang kan ni ong try jisu nga plano kan ni ka pop jong Jingsheptieng try sat khut da snam jong me kan ni ka pop jong Jingsheptieng try nganget malah syayap ka ding fna calvary mem Sheptieng ban syak sak na pna ka jingjap ba malah job ya kan ni ka pop jong Jingsheptieng da ka ba mi pat ha sngi ka ba lai da ka bor jong men sim khut pla shabat ong try nga renounce kitu ki banang parang ki ong kilak man ong ni nga renounce no yang ni pop jeng Jingsheptieng ha kasih filak man ong nga pentekut no yang ni pop jeng Jingsheptieng nga pentekut no tang nga plang nga pentekut nga i no nga pai show blai lemba ka snam jeng Jesus Christ pat ha pi ong gumta pat pi ong ru ikani men sim ba khut wana po do no jenga Jesus Christ pelat lut yang ni pop jeng Jingsheptieng pat pa ong mi no men sim ba mam Jingsheptieng pensi i kan dan ka bor orang fi tang dan ke Jingsheptieng filak ban pri filak ban khanyu orang fi bat apa kawan orang apa fi sedang ban kelah ba mot orang mulai tang yang pop jeng Jingsheptieng roi filak ban kelah ba mot iki iki pop lu let's see pi play jing khang ni pop jeng Jingsheptieng lang bagi pop jeng fi no lang ba fi pet i di video ki bam dai film ba panma pun dai tengok fi dan kam ya jing kelah ba mot ba syabat meditate na ne tin jong blai na ka banta ka buram jong blai yaro try ngai shan swear na ka overflowing live discipleship ministry filak ban subscribe share ka channel filak ban text itu notification button ban click to notification button ban share kini video la fi kwa kambun ka jing tip filak ban text yang shan dan remai swear ka Facebook page yang ka shan dan remai swear Kublai shibun, yaro try, dah bentar kaburam try. Amen.